Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Lehnoh Khalistani bahasa US harpreet sing balatip ru daga kyrteng kum happy pasia bala syakem hau benai yayong bat syapha syaka jingtoke jongka immigration bat customs enforcement ICE shen ansapan pai no sya India laya thokit long khubor hakala asngi ublei using udai ubala sya thwet hakabaya dei bat ki kamle no ki badan amduna ya ka khan riutli hakkeleng ka Punjab bat lakenno baulaya trelang bat ka kenhun lehnoh jongka Pakistan Inter Services Intelligence ISI bat ka kenhun lehnoh jongka Khalistani babar Khalsa International BKI ulale ru bon teliki kampen bathai bom kti haki thanat jongki polet ha Punjab bat ha US wei nong shong shnong jongka Amritsar Punjab using ula syakem ha US hakakat pratrik jong yayong haki kenhun jongka Federal Bureau of Investigation FBI bat ka ICE Ukash Patel director jongka FBI ula pentikna ba ansar lekat kum ka hok hadin ka jing syakem jong lakem yu harpreet sing shibanta na ka kenhun lehnoh bar a ba lakenno ba u lashsa bean ha Amerika ubangi ngej baudon keti hakabat thumu ban thombor bonsin yiki thanat polit ha India bar Amerika ula tho karensan x haka arpatrik jong yayong ke FBI Sacramento kalapenlong ya ka jingtoke dakabaya trelang bat ki para kenhun balaya treng lang bat ngi hakathan bat kumju ru ha India kakam ka babha na baroh bat an sapentre kam kat kum ka hok ka FBI kandang beteng ban wat yakitu ki bale iki kam thombor kam pher hakan kono ka jaka bakidan laban rap yang patel ka kenhun ba persya lehnoh jangka India ka National Investigation Agency NIA hau banai kalalang kot kalapen bana ban ai khusnam da kapisa san lak tengka ya using lakwa ban kem ya u da ka kenhun NIA ha ka mukodma ka bala mudui hau banai risau jong usnem balala ha ka baya dei bat ka jingkawang bom kawang keti ha ka wei ka yeng ha chandigar using ula sya ujor pala live hau teliki mukodma ha ki kamrunar